Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki dkhot jong ka Jaintia Hills Truck Owners Association ha ka 6 tarik u bnai Nohprah 2021 ki la sdang ïa ka jingïakhih kaba khlem pud sngi pyrshah ïa ki karkhana pynmih dewbilat kiba don ha Ri-lum Jaintia halor ka jingmynthih ïa ki jingdawa jong ka seng bad halor ka jingïuhroit ïa ki nongkhaïi trai ri trai muluk ka Ri-lum Jaintia kiba ju im kamai jakpoh da ka kam khaïi dewbilat, wat hadien ba ka sorkar ka la dep pynmih ïa ka jingpynbna ha kaba ïadei bad ka dor kit kaba thymmai ha ka 25 tarik u bnai Nailur 2020. Ïa kane ka jingïakhih la sdang na ophis treikam jong ka seng ha Tuber Takhñiang ha East Jaintia Hills District, ha kaba ki dkhot jong ka seng ki la bat bad pynphai lut ïa baroh ki trok ba kit ïa ki mar ba pynmih na ki karkhana pynmih dewbilat. Ka association, wat toh kine ki trok kiba da thied ki company kim pdiang i wan khih ki shane lang nangba ka trading license yong kim em register ki hapoh ka state ka yong i. Katto katne ka state yong i dohnud ba jingïatoh wa kane ne na ka daw wa u register ki ha kane poh state yong i em, hynrei wan kamai ki ha ine, wan pyndoh noh ki ka jakpoh yong ki jaitbru yong i shane ha Meghalaya yong i, hynrei em sngewbha ki jingïatoh wa leh ne ki cement factory kamne. Bun ne ki cement factory kate kiwa da dawa ïa ki, wa da order ïa ki kari wow thied ki bun bun, kamjooh leh ka Star Cement katkam ka jingtip yong i kate, wa da ïoh bha ïa ki jingtip kate wa da thied ki 250 tylli, ki Topcem leh da dep order 150, Dalmia leh da dep order 150, ter ter ki factory kamte kiwa da dep order ïa ki kari. I kyrpad ïa ki wa kine ki kari kiwa toh mynta u lai leh ki ha kane ka poh Meghalaya yong i ki toh kit noh ki na byrni, kit noh ki shabar sha jingïatoh wa kane. Neibhah kam i ki kari yong i da doh khih ki na kawi sha kawi ka por, im ïoh khih de kine ki bru local yong i ha ine. Ki surok ki dang khun, dang khin, dang duna. Ha ka jingïatoh wa kine ki surok yong i, ki skur kiwa jan harud surok, ki shnong kiwa hajan hajan kiwa ym tip de phi wa duna ka block wa ïa bun ki block kiwa na ka daw kiwa bun kine ki kari company kiwa heh heh jrong kiwa thied ki 16 taïar ter ter kamte, hynrei i ïa kane pyrshah i ka ha ka jingïatoh wa kane neibhah wa bun ki jingeh wa chem. Te ki ka daw ong i phi kamte i chem i na kawi sha kawi ka por sah block i kyllaiñ ki luti mut u paidbah wa daw lai leh shu mynta la leh thoh dawai khon ki, hynrei bun ki u la leh bok hospital. Ïa ki bru bun leh bok hospital Shillong. Na ka daw ko block ki ïap noh ta ki bru cha luti sngewsih u ong wa ïap ta kiwa kjut ha pyrdi luti. Na ka daw wa block wa bun kai kine ki kari ki 16 taïar kiwa bun ki 16 taïar ka surok u sah ka i shane kyrpad i sorkar ïoh khang ka syndon na ka jingïatoh wa kine ki kari ki company neibhah ka surok u sah ka i shane kine ki kari toh u lai ki da ki four lane ki six lane toh em kam ki kine ki kari. Sa i sa kine dang man ki two lane ym pu ïahap ko kine ki kari wan ki shane pyrshah jur ine kari leh ka jingïatoh wa kine ki kari. To sa kawi leh ka point wa dei u kyrpad hi ïa ki cement factory to pynemkam ki ïa kine kawa ka issue i kine ki issue ku da lai i ki product kino kino kiwa wan nabar leh ka jingïatoh wa kine ki mar kiwa wan ha cement factory kiwa wan pynhiar ki ha Ri Lum Jaintia leh la doh mynta. I khang iwa toh sngewbha ïa peit hi ni ki social media, ïa peit hi ni khubor. Kyrpad i cement factory ki mar kiwa wan na nang leh kiwa pynhiar ha cement factory im ai lad i ki la doh mynta ka sngi wa toh u khang i ki syndon ha ka jingïatoh wa kine ki mar kiwa wan nabar leh. Hynrei kan pu bait ïa kine ka jingdawa ka yong i, im pu ai lad i u wan kine ki bar ki u stock ki u wanrah ki ha cement factory ki katai.